Kajing pulian kaktian kajong oblei kalong naki arteli ki benta. Kasiti upol cikinong Efesus kelanong gabasan kadukot kaba arpuar. Hadu kaba arpun yau. Bat kumjuru naga gospel kajong umat Hias kelanong gabakan riau. Kadukot kaba katpra. Kasiti upol cikinong Efesus kelanong gabasan kadukot kaba arpuar ter. Dikentian ki ba ongkumni. Degi kentai tu pun kok ngu ilade haki tengah lagi jonghi kumba ha utrai. Nama utrai ulong ukle jong tengah kumba ukresu ulong ukle kabalang. Haba lolong unang penim nya kamet. Ngrai kumba kata kabalang kapen hapo ilade ha ukres. Kumtaru kentai kinle haki tengah jongki haki ekai baro. Isenrang tu iet yala ka tengah kumba ukres ula iet ya kabalang. Bad ula ai tino ilade na kamta jongka. Ba unyo pen khut yaka. Aba ula sat yaka daga jing sat ko daga ktien. Ba unda yo pen yang yaka khmat haladehi. Ka balang ka badan buram. Ka bamdon ka jing thobria lane ka basti lane ke ka bakum kita. Andrei bakan long ka bakhut bat ka baklem jing duna. Ngaru ngaong hame bamelong upetros badahlor uni umau siang ngantei ya kabalang jonga yaki kherdop kadujok genom la yaka ublei unkerku na kajing puli kaktian kajaku pengin ya pendam kajing duai ublei bor pa jongi bah beneng bolong utrai juga beneng syajrong bat ka khendau syatbian bolong utrai juga kam badu khle jonga palang ia ingu ya me ko konrat abangi don mentah kan gajeng ke bakan tang kajong ma
Nagam ta kajing bahasbun ke jome. Badi kajing kerku ke jome ka konrat ki malah se kajing jangi. Idon ki por ki pangimat i kajing ele i kajing pangi kajing sitom. Idon ki por ki pangimat i kajing sok i kajing kimen kajing em. Kini baro ar ka konrat kila perang ni kajing em kajangi. Kila perang ni kajing et kajangi. Bangi longkum ni hadukan ni ka por bakan ni khidmat. Badah pangiwan ha kan ni ka por ka konrat. Ngiwan ru ban kerpat ya me. Abakum ki khun ke jong me ki baya seng ye kerteng jong me. Hakan ni ka yeng ke bakan tang jong me. Ngi dakwa bangi da thrang ya ka jing alam ke jong me. Ya ka jing don kat ke jong me. Badi ka jing pensai ke jong me, ya ka jing mut ke jing perkhat ke jong ni. Mi yo i ka konrat ya ki do nut badi ki mensiem ke jong ni. Badi ka jing em ke jong ni. Bawat la mela siu spa ngi da ka dorba ke senang. Badah ka jing eksa ke jong ni bad ka di ka jing em. Ngi long tang ki beriu ki batlat ki baduna. Ki babun sian ko konrat. Ngi hap no name ngi bakla no name ban ngi phai no name. Rengi aingu ya me ko konrat ba melong ublei. Ubam julat ho. Ye ka jing duna jung ki beriu. Manaka por ko konrat. Miyai khot yangi. Mangin wan khamat chama. Ma khot yangi bangin phai na kita ka jing duna ya na ka jing bakla. Bad ika bangin be saka jing long janai. Iwan hakane ka por kan ra ka jing skos kem. Ma me melong ublei ujongi. Ublei ubla te ka balang. Haka ba mangi ngilong kitu khat. Jong ka ni ka balang. Ka balong ka met ka jong me utrai ba unang prim jingi Jesus Christ. Ngiwan bangin bukti nakam ta ka balang ka jong me ka kan ra. Nakam ta ki kam jong ka. Nakam ta kini ki project ka kan ra ki ba ka balang ka don khmat jong me. Nakam ta ka skulang ti halang kerting. Nakam ta kani ka jing te kani ka yeng mani. Bat kum juru haka bangi thiet ika khando balang hang thi halang kerting. Ka jingket kalong ka bakhia ka kan ra nakam ta jongi kum kirur khat haka balang. Rangim don ka jing ata tien ka kan ra haba me man dor kan. Bat haba me ple kalat nakam ta ka balang bakan yo ban penyar ki kam ka jong me lang ba kini ki project. Metip hil ka kan ra ban kirku. Ba metip hil ka kan ra ban pendapan penbiang. Ya ki ke ibaro. Namal kata ka kan ra kirku ya ki khat ka balang. Mangin lak man no keluat cakam macam apa. Mangin nang penyar saprang ru ikin ki kam. Nakam ta ka poram macam apa. Kirku ya ki khat ka balang nadu ki barit tam nadu ki basantam. Ki bangi don ila ka jong ka jingkit khle ka kan ra ha ka jing em ka jong i ha ki yeng ki sem ha ka im lang ka salang ha ka balang. Badah ki kam ki bangi troe ka jing puli ka jong i. Yarap ka kan ra ba kanu ka bangi le. Kan long nakam ta ka poram macam apa. Kirku nakam ta ki parabangai apo jong ka balang hapdeng bon ke jing syam ke jing kando. Kindon ki ba mahat ke jing pang ka jing sitom kindon ki ba mahat ke jing duk ke jing kando. Kindon ki ba mahat kon ra ka jing syate ke jing syakum ha ki kintu ka pop bat ke jing belian ki basnyo. Kindon ru ka kon ra ki wai bat ki parabangai hala ke jong ke jing syam. Ngitip ka kon ra bahadu ka ni ka por mem simla ino yaki. Mela kershan yaki. Ba kidang longkum ni hadu ka ni ka por. Ba namal kata ngi sibu ti ha ngi syu ai ti ha Nakam taki jingi syemparo jung kirim pe kesan po jung palang. Bakin tep ba me melong ublei. Ubama ki kila ban syania aman. Bad ya ka bakin syaru ba me menang yalam ki por baro. Kurkuru ya kan ka por habang idon ya kan ka yeng ke ban kentang syama. Yalam ngi do mun sia ma kho chama. Baki ke baro ki bangin pendam. Kindalong ki jingi bi thang. Ki ba me men syam sungo ba khmat jungi. Don kat ko kan ran bagan ka por beraksa. Namang idua ngi pa ni kene baro haka katang jom Jisu. Amen. Ini os ngoi ke jing pemna. Ki jing pemna. Ka jasang thai kan long tang suai kan ki jasang pat kadai ke jasang duai kerpang jong ka khau kham committee ha ka jasang Hindi service ha panthom khra la shibet ha ka por sawje inong kran inong master s pasleng ha ka jasang jong ka senior Christian Endeavor Society la shibet ha ka por sawshiteng inong kran inong imes dayarika l maulong ha English service ha khandailat Hakapor Saushitang la Shibet inongkren inong Reverend Yogstar Romnong.
ki jaseng dong hakapon reubeji hakadong lom siap mingi ka jaseng galong ying ji Mrs. Rika Bora wa inongkren inong Master ki tariang hakadong lom siap pedeng ka jaseng galong ying ji Mrs. Jantimon Nongsi wa inongkren inong Master ki pongro hakadong lom siap semgi ka jaseng galong no ying ji Master Bipin Pongro kani ka yeng gadan hangtai hapo isirwan wa inongkren inong teman mesan LS Nongsi habai dai ba kani ka jaseng yeng ka banlong jong ka dong sepni na kaliang jong ka jaseng dong kalapan baik ka wei ka bos pat kani ka bos kan yang hangtai hasan mari pat ka por ban mi kalong hakapor san sipawa hakamiet balang kata khat artarik minyo sngow ya ka subject ka baong kiba yaine kinlong kinong job kala pensong nong rem na ka kitab jing pen pau kala nong ka khat nyau ka khat sao la pen kha na ka thim ka jing yaine ban pulis dang badwai ilong masa pensai lang lengdo pa inong kren ya ka subject inlong i Reverend di Rembai ka Bible study jong ka balang kan long kumba julong ha ka singtho dieng hangne hayeng mani ha ka por nyau beji ha ka jaseng duai miet si sejan kata khatsan tarik ban pulis dang badwai ilong i Miss Quinsika Nongspong bad inong duai hadin ilong i Mrs. Wandahun Merthong inong yathu khana kani ka si triban wan kata ka khan reu tarik ha ka jaseng ka bashibiji ilong temen basan Robert L. Dekhar ka program ha ka khan reu tarik ha ki jaseng jong ka Junior Christian Endeavor Society halang kerning ha kapor nyau sitang menstep inong kren ilong imes rikenti thaba bad hangni hayeng mani ha kapor nyau sipawa inong kren ilong imes daya rika maulong ti hagani kapor ngin yo ban lumno ya ki jing aingo bad hadien bladap ban lum ya ki jing aingo an kerpat i teman basan JR Saukumi sungo haban penggentang yakini kijing ai
play but pa jungi baham neng. Ni wan ya kaban aingo baban ngongo yeme kopa. Namar ki jing bah ki joma ya ka jing ka jungi. Hot kopa ngi ngi ki ngi long. Dei namar ki jing ka jing isnei ka joma kopa. Bat ngi ngok men bat dei kita ki ba pelong pela ingi kumni bangin yadan na ka yeng ka joma. Ban yo ban pen pau ya ka jing ngongo ka jing aingo ka jungi me kopa. Namar ki kam ki ba bah ki ba krau ki ba ma malale. Is ngok men bandan na ka ba kum ka ni jing syakri. Namar ngi yo ya kalat ban ruai ro ban yo sngo ya ka jing puli na ka tin ka joma. Bat ru ban yo ban yadan benta na kam ka kam ka joma. Try mi yo I yang ikut try. Mi yo I ya ka donut ya ka men sim. Mi I ya ka jing temu ka jongi. Habang I ai sya ka kam ka joma. Try nginget pa man sakir ku ya ka ni ka jing ai ki baret ka jongi. Hot habang yo nujor bat ki jing kar ku ki ba ma malale malathe ha ka jing ka jing khendat ko pa ngi pen pai. Ndai try da ka jing men ngi ai sya ka kam ka joma. Bat da ka jing mut ka jing temu ka jing kwa ka jing terang bat ka jing angnun baka kam ka jama kan ya syakman bat syaprang trai babha to da isnai kerku ya ki kam ki babun ya ka bakum ka balang ngiapan pendap bat ban siu ko pa ka kam kalau ka jama te trai ngingi syu angnut ban ya ban pendap rengi nget paman sakerku mame ko pa kan rat ka bakum kan ka poru ni wan ra kerpang nak tau syakri baka do jama uban sayo ban ai ka ketien ka jama ling ba ka jing hikai syong tan rai ha ka bakum ka ni ka por kerku ya lo jong syakri dapen sle ya u ko kanran kanang ba ki ai baro ya ki bam u lapen u pen kre kin long ki bam mensim jama ola yo ban penjanai ko pa bat katahi kan yo jaka ko pa ha ka jing mot ki jing perkhat ki jongi ki do not pat ki mensim pat ling ba jo kata ngin la ban scam ha ka nong rim jong ka jing hikai ka ketien ka ba im bat ka ketien ka ba sisa kerku ya ki benta barok ki bangingin pendam ni IT ki jama ko pa na begini barok ni pan ka kerteng jong Jisu amen. Pimantang ila pois ka benta ka bangin sayo ngono ya ka jingkran ya ka khwa no ka tiir ge jong mulai. Bat ki para bangai baro kani ka sngi ka jingkran ka long ka duru jong ka jing hikai. Ha ka ba sayo ya ka jing hikai song tan rai. Ka be dai bat ka wei ka topik. Bat nangkong ngapan pau ka jing sngo ya ka balang. Kalau ibet bersania hanga. Ha ka bangan pen kre da ijing tho hagabe dei bagani ka jing kai shong tan rai ya ka ba ki in sayo ban sam ya pi stang sibet por hoga jing pen khre ka jing tho ne ka paper ka along ka ba kham jrong but nganong puli ya ka detail rengan shu highlight tang ya ki benta ki ba kongsan bat ni da khmi lenti ba onda ba pilapoi sayem kin saya puli hi ya ki jing tho ki badan hangne namara danga puli lut baro kan simpor arkanta siteng yai bat ngeng scam ba kapor kamsha yangi bagin lek kumta lengba chak kapor bat ka jing pen khre ru lengba ka deka jing ka shong tan rai ka badai shaphang ka balang ka dei be tang shaphang ki nongrem nene ki principal ki bangalawan ra dakaba ngaya na ka perspektif jong ka reform church hakaba ka balang Kristian ka hab ha kabadai ka way na kita but hakaba idei bat ki application ka ka bangi penan kampat ngamsim lawan ra hawat ngala ban mi ka jingi kren sibet andrei lakmi lenti ba kini kidon haka constitution jong ka balang Kristian hari India kidon haka kompaniat kam jong ka KJP snat sebgi Kidon nakar kompaniat kam jong ki presbytery ki district ki sinat bat kum ta terter ki jing sengken thai ki jing seng samla ni ki jing seng jong ki senior society bat kini ki application ki dei ki baki ki pentroi kam bat ngej scam ba dang don kam ban tip detail ngidon kam ban dai ban pet lengba ki tu ki kot te bat ngai ka jingkar paru komba ngalapan kre ngan le daga projector hangne daga PowerPoint
But nakam taki nong syarai bagi dukot komiti balang ada pis na tip pinyo i na hong ni ada pis sodon kam le sing la ban ya song lang ni berkata ru ka song ka jing long ka jing skubit ka jong pi mar chaban pois kita ka benta tungin ya ruai ka jing ruai ka basis pa san puai ka jing ruai ka basis pa san puai nong rim ka balang hang ni de Jesus Christ utrai ya perthai bajot kat de taka un thau thmai naning un wan man penem ban long ka jong uhi ban pelat na ka jing tem uyang ban yap yap li ngini arwai tak ka khot ka ban kong bat ka basan tengah subhangan kerpat itu girang ba bakin nang yo ban sam no iki diki pepa nam ta chung phi gini ki parab ngi ba song sikan ka bantaru yo le se ka don ka jingwet ma pinum yu i ba di si pila ban song no sikan ki banta ki ba kham seni kanang ma pila ban yu i namar ba nganum le detail ya ki jing tho ki badon ki bangala tho ak ka paper ngan chu batai tang ka highlight le se long kan yarap e phi da pi song lang sini pin yu i ru gini ka screen ma
Tersubhapan ay lang ini shikmat. Ngis kem barok ngila yo hakikti igini jing tho. De to sha bangin ya saprang ini pandam ke jing twai. Ublei bok pa jing ba meneng leng ba jing ngapor kan rat ni wana khmat jome. Abangin so sngo ya ka jing hikai nakak tien ka jong ma ka bai de ka jing hikai shutan rai saprang ga balang. Ngama kata ka daw kan rat ngawan man khot karpat me ka ba mi simen kerku yo sakri jome. Meki ai barok ki bala pandap ki bala tho ka de jing tho. Kilong kajing perkat kajong brio rei ba me ka kontra men penskem pat kerkuru nagam ta ka Singapore ka bangin yo ini kajing hikai mat kerku nagam ta jung ilang baro don rekat ba ka Singapore ka brangsa ha ka katang jong jisu ngadwai amen teki paramangat ku malong ba kajing hikai sung tanrai ha ka Singapore kan dei saphang gawe ka topik ba kata kalong saphang kajing hikai sung tanrai ka bai dei bat ka balang Gini kijing tu ki bangalawan ra kita ki bangalawan ra teng ha tu ka bangale ki jing kai shuntan ra shpang tian ka jong play ba ka jing tu hi kalong ban hikai ki banget ban sngau tu ka ka jinget kesan ban sngau tu ya ka jinget kestan khnang ban pensai ki wei bat ban yada ki jinget ha ba ki don ka jing tenju nang ta pat ka jing ka shuntan ra jong ka balang hi idan baro lai pulai teli Bade kini la kolop lang ni la bo hakin nyu teli kabanang kong kajing ka sung tarash kaktien ka jong blai sapang blai sapang kajing penmong ki breu nang tapat sapang ukris bat ka barumun simakhot sapang ka bayas no bat ka jinget ka baki ong application of redemption bat kumjuru sapang ka balang bat ka bakhado ka dei kajing ka sung tarash sapang ka banwan lani ka future ka bang yong Bat kabalang persituan ka pediang kini kilai lagi benta. Ka Westminster Confession of Faith ka badan lai pulai lagi chapter. Nang tada ka Welsh Confession of Faith. Bat ka Confession of Faith of the Presbyterian Church of India. Nalor kini ka pediang ru ya ka jing plajunget jong ki apostol. Bat kumju ru ya ka jing plajunget ka bang yong ka Nicene Creed ka ba Hanisia. Lengkot ka kentin doktrin Lashim na kakintin Greek kabagi ong didaskalos kini kamut ban hikai lani kajing hikai ka doktrin ka dei kata ka jing hikai ka bapenmi lani ka bahikai ka ka badon ha kajing tho bakon bat ka balong ru tang makahi ka ktien ka jong oblai kajing hikai ibadon ha ka Bible kilong ki basisha nang tabat ki bapen scam na kajing ma ki bami nang ki hikai ba bakala Mentang ini ya sepang kajing ka syungtan rai ka baidai bat kani ka balang. Bat ha baidai bat kani ka balang ngalapia ya kani kajing ka syungtan rai kini ki benta harum. Ka benta ka bankong ka baidai bat kajing long tan rai nang tapat kan wan ka dak ani ka dor jong ka balang. Kat kum ka Bible nang tapat ka kajing long kerpang kajing thu ki sacrament. Kajing sensar ani ka church government bat ka ikhtiar jong ka balang ni ka power jong ka balang. Ka benta ka bankong Kajing long tenrai lani kan ni share jong ka balang habang yong kajing long tenrai ka mut ke baladan lupa ha ka balang but hang ni ngen yai keren ya kajing mut nang tapat ya kajing tmu ka ba ublei ulah tmu nang ka balang kadon ka balang ka bapau bat ka balang ka bampau ka balang situlup perthai Universal Church bat ka balang haki jaka ka bagi ka local church. Nang tapat kawan sekajing penyesri me ka balang. Kawan pat ka balang bat ka Israel. Bat ka bahnyau ka balang bat ka hima. Mentang ini lech ka benta ka banangkong. Sa phang ka jingmut jong ka balang. Lerangi poi hakabede ba kentian balang don ki ba perkhat Lala ki jong ki perkhat don ki perkhat baga balang ka thoi ka jingtai lani ka yeng
dan pat ki ong baka balang ga de kan hun jong ki runiam ga de kan hun ga batraimon skubha dan pat ki ong baka balang ga de kata kabaya le ban wanra biang ya ki an jong ki por ki barem ban pentrekam hagin ga juk ka babanta bad yin saya pet kat bangin ang ya ga ni ga jengmut yin sa sngu thu ya ga jengmut jong ka balang ha ka Bible Hebrew nani ko Old Testament ka kentien bala patan kam na kam ta balang ga ka kiong ka kahal ka de ka thau ga jengilom lang jong ki breu ka de ka kentien kahal ha bala pan kelas kentien English ka thau ya upat ba ka jengeseng lang lani ka jengelang pat ba bad ha ka New Testament ki patan kam na ka kentien Ecclesia ka bamut ba ka ni ka bade ka thau ka kan hun jong ki banget ka thau ki balang ha ki dong niki jaka, niki than, baka thoro ya ka balang bala panlong ha ki yeng breu. Bala dangi puli na duka kitab Genesis, hadu ka kitab jeng penpau. Ka balang ka thau ya ka kan hon, ka baya lumlang ban mani ya ublei. Bada karti penyai balang jong ka balang Presbyterian hari India. Ki ong baka balang ga di kamet ke baya lang jong ki banget ha ublei. Kumbalong mangi mantah ngi ong ka balang. Namar bang ya lang ya lumlang hakawai jaka bangin mani ya ublei bar kita ki baya lumlang ki de ki bala yo pediang ni ka jing pedem lang ba uji sukres namar ba ka di kamet ke bakhot ka dei ka ba pen kerpang yela de ka kan thup ya baro hakipor baro bat haki jaka baro ka dei kamet ka bala pha da uji sukres ban yalap ya ka gospel saka parthai baro lagi tengi skau thu ya ka bala batai haneng baka balang ga kan hun jong ki banget kata ki banget ha Yesus Kristus ki baya lumlang ban mani yo blai ha gejaka bala penbet kerpang ka tho nengkong ya ki briu om dei ya ka jingtai lani ya ka yeng ka trekam kat kum kan nongrim kata kalau ka jing ka jinglong ka bang yong ka nature ki dak ka jingthu ka mission Ibadon hakak tian ke jong oblei. Kabenta ka baar uji sukres ulat mu lupa nakam ta ka balang. Ka jing thu ka jong u ka long ba ulas seng nong rem na ka gospel ka jong Mathias ka nong ba khan reu ka ka ba khat pra ha ka ba wong ngan tei ka balang jonga batte ki khrdap jonga du jok ken amla ya ka. Lengba kini ki dong nyu tuli ki nong rem ki ba uji sukres ulabo. Ba kata ka balang ka ba unseng ka balang ka bande. Kabalang ka ba ukris unte ya ka kadi kabalang ka ba khut bat ka badan buram kadi kabalang ka ban san bat ka ban roy ka ba ukris ulong ukhli jongka kadi ka jinge selok jongki banget bat kadi kabalang ru ka ban job ya ka porthai kababut nang ni kawan sakabalang ka bapau bat kabalang ka bampau kabang yong ka visible church bat ka invisible church kabalang bampau ka thau ya kabalang ka bakan jamasem kabalang ka bamyo i lane bantip ban itu manu ki bade ki khot jongka bat manu ki bamde ki khot jonga ta kabalang ka bamyo i kadai ka met ka bapura jong ki runget ki basisha Kibala yalong kawai ha ukris ha ka ba ukris ulong ukhli jongka kadi kamet ka ba em ka balapen kentang da umusim bakhot kadi kamet leni ka balang ka badan buram ka balang ka ba job ha ka buram ka jong Yesus Kristus ka jingelong kawai jongki bangai ba Yesus Kristus kalong ka ba phala ka bamla banyo i ka ba kiong ka mystical union kumtaru lakhot ya kan ka balang bamyo ilane ka invisible church yang ka mystical church ka balang ka bapa pat ka thau ka balang ka bayo i hasitulup ka parthai kane ka balang Presbyterian Lomsiam ka district Penthorum khra ka Presbytery Shillong Rilom ka KGP Snat Samngi kide ki balang ki bapau ki bangiyo i ki bangitip manu ki balong ki dekhot bat manu ki bamlong ki dekhot Kakan tup ikitu barok ki runget ki bayas senglang ki ba phla ya ka jenget Kristan
Kaba kan tubru ya ki khon ga jong ki. Kaba yalap ikak tian ga jong blai. Kaba pendep ikak tian ga jong blai. Kaba pendep ya ki sakramen. Kaba yaki an bat ki hukum la priang ban pentrikam yaki. Kani kalong sapang kabalang ka bapa bat kabalang ka bampau. Bat ka ai gajinga dai hapring kini ki artli. Gajinga dai lingba kini ki artli ka pau nangkong hakikam bat ki jingle jo ki kestan. Kabamut bakani ka balang ka bampau. Lapen pau haka balang ka bapau lengba ki kam bat ki jingle jo ki kestan. Kabaar kalong, hakajing elap ya gospel, hakajing pendep ya sakramen, nang tapat hakajing sarai, bat kajing sensar balang. Kini kimia rangkat hakajing tau, kidon kibanget, kibadon hakabalang bampau, andre kibamdon hakajingnya selok jongga balang bapau. Bat kidon bat ki Kristan kibadon hakabalang papau. Kiba hakajing pla ya ukris kimdon ngajinget kiba sisa. Au ne kiba kongo ya ki an bat ki hukum jong kabalang. Kini dalilai kimla balong kidkhot jong kabalang bampau. Atrai piskul tu ya kata kajing ya per. Kabalang situlup kepertai Universal Church bat kabalang haki jaka. Kabalang hasitulup kepertai kathau yakini ki benta harum. Kakentup ya barok ki Kristan. Kiba bat ki baladon habeneng. Kiba don haki jaka barok bat haki por barok. Kata kabamut nadu kapor juga Old Testament. Bat hadu kapor. Jonggir ki pateng ki banang karu. Jadi ki Kristan hakajing sengpa jong ki balak hanong kong ya ki balat ho kakerteng habneng ki balapen bena hok daga jing sat ya ki pop daga sam ga jong Jisu ya Bible ka kentu ikir khot jong ka balang situlup ka partai ki bala sapret keleng ki jaka bat banya kendo man la kapor hakajing senglang hala ki jaka kata ka thau tang ya kani ka balang situlup ka partai ya kini ki bahakan ka bamenta bat ki badang im. Kat baka balang halagi jaka ne ki ong kabangi ong ka local church ka bakan thop kumganu ksa kan ka balang Presbyterian hang ne hlum siam kala ban kon thop ru ya ka penthor ka district nang tapat ya ka Shillong Rilum Presbytery. Kini ki balang halagi jaka kini ki kan hon jongki Kristan kibaya kendu na yaseng kalak melong haki jing priu leni haki jing maniru haki dong ne kinong ba ni haki than badhakan ne ka balang ki Kristan ki yo ya kajing usa bakan jaman sim kajing usa bakan jaman sim kamdei haka balang ga bampau gila bandon ki Kristan ki badon haka balang ga bampau hanro ya kajing usa ki yo pat haka balang ga bampau Wallah kita ki Kristan ru ki bampenya so dari bat kanu kan hon. Hanrei hakabai de bakajing besa kin penyas no hi la de bat kanu kan hon. Kala banlong mentali kan percaya online. Leni lengba kini ki videos. Kila banle da gitaru. Tang bakajing besa ka de bandai ka balang ka bapa wi kaktian ka jong play. Kajingnya te kajingnya slok. Balang ba kini kayada na kajing kai balam ler. Kajing hikai song tanrai, bat kajing sakriya ka balang haka imlang ka salang. Kani ka dei saphang ka balang ka bapau, bat ka balang situlu ka partai, bat ka balang hiki jaka. Mentangin poi sekajing penia sriem ya ka balang ni ka bangi ong haktian pareng ka metafor. Ka benta ka banangkong, la penia sriem ya ka balang bat ka longyeng ni ka family. Haka ba ublay long ka bat ki banget ki long ki khon. Bat baro ki banget haga nega family ngialong sipara nakata-kadang yong sipara haga jenget kanong let kurim ukris ulong ukle jeng kabalang bat ulai tino
ila ka jing nagam ta jong ka balang da ka jing ka balang ka de banting buram bat ko ngu ya hikum ke jong Jesus Christ kawai pat ka jing penia sim kalong ba ka balang ka de ka met ke jong Christ hakaba ukresi ulo ukhle jong ka balang bat ki de khot jong ka ta ka met ki kan thup ya ki para manget bat ka ni ka met ke ba em ka ba kan thup ya shibun ki de khot bat ha bang ong ka met ke ba em kalong gum kan ni ka met ke jong ni kan ni ka met ka ton kam ban ba mandi ni pun khut ya ka ni sumar ya ka bat ha ba ka sitom ka we ka khot ka we ka ta lang ya ka met hi para ka we ba kum ta ka kan thup ya shibun ki de khot ke ba don ni la ka jong ki jing trekam nagam ta ka jing roi ka jing san jong ta ka met bat ki don ru ki jing ai jong umun sim khot ha ka ba ide ba ki ni ki jing ai ki jong umun sim khot ngam sim lawan ra ha ka ni ka paper nomor ba ka don pat ha ka wei pat ka benta jong jing ka shung tan rai ka ba ide bat chapang jong umun sim khot bat anta ka lapoi ka ta ka por ba ngin sa yo ban ya kren chapang umun sim khot ngin sawan ra ru ha ka ba ide ba ka jing ai ni ki gift ki jong umun sim khot kawai pat ka jing pedi sim ka lang ba ka de ka tanat Jesus Christ ulang umet ba ane uding ba bat ka balang galong ka tanat bat ka balang kamla ban im leni ban treiso lemda ka yaine hob Jesus Christ kum ka tanat ong Jesus Christ ka gospel ka jong Yohanes landong ba khatsan ba ka tanat ka bam treiso ka bam yaine hob Jesus leni hob uding ba kamla ban treiso nang tapat ka basan galong ba ka de ka temple ka jong oblai Ukris udai unong tai bat ki Kristen ki dei ka temple bala penlong da ki Kristen ki balong ki mau ki ba em ki Kristen ki dei ka temple ublei ha ka ba ki la ban lech sha ublei lingba ujis Kris bat ki para banget watla ka Bible ka penya stream ya ka balang hakin ki sandeli ki benta ngimdai pat ban sngo thu bakala lene bangin shim lene bangin pelejimut tang hakawai ni kini benta bangin ong bangan pelejimut no baka balang gadi tang longyeng ngan klet no baka balang gadi kanong kurim lene baka di kamet kuris kata kam di kajingmut haringi don kam ban shim bakine baro santeli kia don kam magin don ki kem ki ba habangi don haka longyeng ngis ngau thu bangin don haka balang ladangi don haka imlang asalang ru ngin ngau thu ba gidon haka balang badang kita nak kano no kacakaro ngintip bamangi ngidai ka temple ka jong oblai bad dakani kan ya rap yangi mangin long ki priu ki batkar bad ba ki bor jong ka jing dom kinum la banile persya yangi kabalang bad ka Israel kidon bun ki khap ba ki dekat jong kabalang ki ngau thu bakala hakabai dei kabalang bat ke Israel don dang teng ki ong bakabalang bat ke Israel kam don ka jinga dei namar baka Israel ka dei ka Old Testament bat ka kentup ka jai ben riu jiu redon pat ki baong bakabalang bat ke Israel ki ya rangkat dan don pat ki baong bakabalang bat ke Israel kadon ka jinga dei ka baka balang kala replace tini kala bujilino ya ke Israel. Ban ngini pet mentah hapeng kini ka balang bat ke Israel. Ka Israel ka thau nong kong ya ki breu bala jiet jong oblai. Wa phin la ban syam detail ha bala batai tu ka jing tho. Kani ka sedang na ka jingete jutang jong Abraham madu oblai. Na tapat ka buat ka jingete jutang jong oblai bat ki khon Israel ha ulum Sinai. Bat ka jutang ka jong ublei bat usim David laong ru bagi khon Israel gide ki bahayar pateng no Abraham Ishak banau Jacob kidon ki weipat ki bala penia solang kum ka Rut ka kami temen jong David kani kam dei ka jiu dan ki khon Israel rela penia so ya ka la adopt ya ka ha ka ben riu jiu bat ka layo ya kata ka jing penito kum ka jiu bat ha ka Old Testament habangi ong ya kentian Israel kam thau tang ya kata ka jai benri Israel ka balahar pateng nau Abraham Ishak ber Jacob dan re ka thau ya ki breu ki balayah te jutang bat ublai
Compare laki day na kasnam jiu, ne na kiwaipat. Kaipat kabalang. Kabalang ru ka thau ya gibri gu chong oblay. Bat kabalang kadon ha ka jutang ga bathamai, ha ka jingite jutang ga bathamai bat oblay. Ka kantup ya barok ki balah pediang bat nget ya Jesus Kristus kum unang penem. Ka kantup ya barok ki jai benriu ha ka porthai. La sedang nangkong hoi ha Israel da ki jiu da ka jing tre ga jong mun simak hoi. Bat ya gospel kala poiru syakiwai pat ki bamde ki jiu ya ke bang lakhot ki gentle. Bat hakat ba nang yat ki por namar hakapor baka selang ka balang kadang jur ka jing syapin sitom ben. Kampat pau bat kampat long kum baka long kum ne kan kisngi. Kamtam kan gari ka bai ka jongi. Wa kidon ki jakaru ki bahadu manta. Kidang yat hakabari ki balang nama ka jing jur ka jing syapin sitom ben. Kata hi kala penlong ya ka balang ju baka nang hiar bat kanang tuat kat banang mi kisngi. Kat ba ki balang jong ki gentle pat kinang krau. Bat galapoi haru upuat bakalon ngajingi kurmar. Barangi puri nang ikam ki apostol haka council ha Jerusalem kajika dorbar pa ha Jerusalem. Hang tu layatai. Bakini ki jai benriu bakini ki Kristen jiu ki ong ba kumba kalong hi garukom ki gentle ki balap yang Jesus Kristus ki dai ban ot share. Bakalon ngajingi tai ka bajur ha haka bakut hi apostol Paul wong baka jingot share kam thau ya ka do harga thau ya ke bakan jaman sim bat kumta kalaya de halor kani baka sami ka jinga per hapdang ka Israel bat ka balang ki jinga per ki long kum ni harum don ki ba perkhat baki ong baka balang kalami ibu jili ya ka Israel bat ya kani ka theology bat ya kani ka rom perkhat ki ong kata ka replacement theology lende ka supersessionism. Bat kani ki ong baka jutang bat ki khun Israel kalakut no namar baki khun Israel kim simla ko ngo ya uble. Namar kata uble ulawan rapat ya ka jutang ga bathamai bat kitu ki ba penlong ya ka balang. Lani kita ki banget ya Jesus Kristus. Baru Jesus Kristus uang baka hima ka jong ublay on simno na kijeu bat on iPad siki waipat. Kani ukuran ya ki Farisi ya ki Sadusi ba dikitu baro ki ba persya ya Jesus Kristus. Wala ki kun Israel ki lalandat no ya ublay. Kan poi ka por ba ublay on penyo apat ya ka buram ha Israel. Ka balang bat ka Israel kum ka kan hon ka ba yapher. Kani kalau ka benta ka ba ar jong ka jing yapher lani ka jing Israel kabaki ong ka dispensationalism bat hakan ni karukom perkhat ki ong bakini baka Israel kadai ke bahyar pateng na Abraham kat ba ya ka balang la penlong na kitu ki balayo map na ki pop daga jingat ha Jesus Kristus hakaya jong ka balang kajing temu bat jingkular jong oblay ki Israel kadai ha ka perthai hakaba on sapendap haki por banwan katba kabalang kalong habdeng bat yakini on sapendap ru habdeng kene ka bamut ba hadin balarong no ya kabalang kamut ublay usapen ya apat kamut hakata ka jing sya pen sitom kata bang iong hakitin parang ka tribulation hakata ka por ublay usapen ya apat ya ka buram ki Israel bat kin sasin syar bagajing secara jong kan long hakita kisih jar sene berkat ber ukres kata ka dikar kumperkat jong kini kabenta ka baar bat habala simno ya ka balang syabneng hakata ka bang iong gajing rong no ka rapsyar on sapen ya pat ya ka buram Israel haka bakin sinsar ka pertai kum ki khon ublay bat bang pendap ya gajing kular jong testament ka barim ka balai ka long ka balang bat ka Israel haka wai ka met kani ki ong ka fulfillment theology. Bat ketika kau perkat kiong ba kadon tang kawai kejutang. Nyilap haga Bible ya kejutang apa dang ublay badu Abraham bat kikun Israel nata badu Usim David bat kumjuru ya kejutang ga bathamai ka bangilap ha kasiti sik Hebrew. Hari kani kejutang ko kani ka
ka rukom perkhat ka ong baka tang ka wei ka jutang badang ne ki ong baka balang kam shimla mi bujli ka Israel ne kam shimla don ka jing aper hapdeng joki ka balang ka pateng ya ka jing thu ublei ban pendim ya ki brio kumba ka jing don ka jing yet ka jong ublei ya ki Israel kalong bakin long ka jing khu shaki wei kumtaru ka balang kalong hagaju orkom kani ka stang na ka singi pentakwa sabaki brio na ka jat ben rio baro ki priang ya ujis kres nakini kilai tili ka balang ka rukum perkhat kawe ka baki ong ka replacement theology ka baar ka baki ong ka dispensational bat ka balai ki baki ong ka fulfillment theology ka balang Protestan kamlam ka Reform Church ka bamangi ka balang Christian ngi hablang hagane ka benta ngi kam bot ya kane ka benta ka balai ka baki ong ka fulfillment theology agama ki bangai baro aka testament marimbat ka testament matmai gid hot jong ka balang namar ba ukris ula it ya ka balang bat bula IT ilade nam ta jongka kani ga digajing pen songnong rem ba ukris ula IT na ka muta gitu baro ki bangai ho kata ka kentup ya ka jingot share ka thau ha ka mensim wa Abraham ki ong ba umde ukpa jong umdei tang ukpa jong ki jiu ne jong ki khun Israel re udei ukpa jong ki tu baro ki banget hau Jesus Christ banah takada la ong yo Abraham udei ukpa jong jinget bau Israel basisha umdei ubanget bau Israel basha udei ubalanget hau Jesus Christ kani ka pen i ya ka jingilong kawai hapling ki jiu bat ki gentle hakamat ka jong Jesus Christ ki jiu kin lat im tang habaki don hakabalang kamdei kumalong katukar kumperkhat kabanglai keren syakmat kumta kabalang ling bakane kiong bakalong ka Israel ka jong ublei kabanyo pdiang ya baro ki jingkerku balakolar ya ki Israel hakatesmen kabarim kawai pat kabenta kabai dei syapang kabalang bat kahima ka jong ublei kahima ka jong ublei kahima ka jong ublei gade kahima ka bakan jam sim gade ka balasan sha da ublei bad ujis kures ulong usim jong gade ka balang ka bayang kan orum juga hok ka jinga suk bad ka jingkeman umen sim khut gade ru ka kahima ka ba ajing pendem kitu baro ki balayo ya ka jingka hapat da umen sim khut lengba ka jing pendem ki banget kialong trash nong habneng kani ka hima bakan jaman sim kasan kanang roy da ka jingelap ya gospel syakaleng ka partai man pen kelai ki breu na ka jingdom sya ka jing syai bat ki bam hok ken om yo alat ban besut syakani ka hima ka jong oblei ka balang ka hap hapo jong ka hima ka jong oblei don ki baong ba ka balang ka de ka hima ka jong oblei namar ki don pat ki wi ki hun balang namar ba ki khamsim ba ka balang ka khamlong halor bani ki ei baro teng kisah ong baka balang gadi kahima ka jong blei ka balang kamdei kahima ka jong blei ka hap hapo jong kahima jong blei ka balang gadi ka imlang salang jong ki breu ka jinga per hapeng kini ki arteli ka balang kamdei kahima namar ujis kresu bahawan saka patai wang tukala ka bamut nama kahima ki beneng lene kahima ublei kalajan bad sumla ong ba kahima jong ka balang lena ke hima jong ki priu kalajan simlai lap ya kata kisanran ru ki yele ya kata bat haru ki nigiski habang yalap ngi yalap ya ke hima ka jong oblei ka hima ka jong oblei ka penmi ya ka balang dei tat anda habalaya lap ya ka gospel jong ka hima habaki priu kila kala ka bamut kisapdiang yu jisu bat kita ki balapdiang yu jisu ki don ha ka balang ne ha ka met ke baem bat ki don ni ka jinga selok ka balang kalong ka atiar jong ka hima ka jong blei lang makikam kum ka jing penkhia ka jing be ke suat ba ki we kum ba ujisu ulah hukum itu ki nyo phongwat aba ulah pha na ulah ai ka bor ki bakin be ke suat bakin penkhia ke jing pang ba bakin le sibun ki kamba bat kum juru ulah ai ka bor hakani ka palang kalong kanong ap kanong yada ba kanong sumar jong ka hima ka jong blei ngam sim yo ba ka kentien ka ba yadai ba hagre kitin pareng ki ong ka balang ga de ka custodian habala pendap
dakabalang kum kajing penbaptis, kajing kawai turai, kajing penkentang, kajing seneng buat kiwai pat. Ya kita lah penskem dah boleh, kaba uji su wong, ya ke kaba men penskem akan dau, an penskem habadeng. Pada ke kaba layate akan dau an te habadeng. Kata kadi kajing aibor kajong uji skures, ya kabalang. Kam dei ba open kup ya kabor sensara ki rei u ai pat makin pentre ki kam. Kata kalong kajing per, bar kajing sriam hapne kene ki arteli kalong bakini ki ju ki yalap ya ke hima. Ki yalap ya ke hima ki beri ki yalap ya ke hima maki briu kin kela ka bamut. Abalah priang ha hima ki long ki khot jong balang. Bar ki badon ha ki hima ki ki briu ki bajop ya ka pop ya ki ksut ya kajing pang. Bat kit im dekabor ka jong mun simakot. Uji skule su ha kajing kai ka jong u halor luam ka bangi ong ka sermon and amount. Uang suk ki baduk ka bansim suk ki batkan suk ki basliang suk ki bajamnut bat kumta terter kitu ki jinglong jong kita ki briu ki badon ha ka hima ka jong play. Bat kita ki briu ki di ban long ka melu bat ka jing syai. Bat kin salek pat ki tu ki benta ki ba uji su lahi kai. Wat hadu ban ya ki dong syun. Kajing long kerpang jong ka balang lani ke bangi ong ka attribute sakatian pareng. Idon sauti lagi benta, ke benta barang kong kolong kajing long kerpang jong ka balang ka pauru kumbangi juya pla ha ka jing pla jinget jong ki apostol. Nganget ha ka balang bakut situlup ka perthai. Ngisa ja puli bahai ka tu ka benta ka balai ha ka jing pla jinget. Ka balang gadai ka balang kawai. Laseng da ujisu kadi kamat kajong ujisu, kajing penem berutang na ujisu, kajing pau kamut kapan pau kajing long khot, kajing mani, kajing sensar, kajing carai, bar kajing seng penbet, bat hakini ki don kajing long kawai, hakabang ile hapo jong kabalang, mat kumta kabalang kamju entertain, ya kiru shmet, kahaban pet, ya kajing ya bahalang, jong kibabon, kabalang gadai kabakhot. Kibriu kide kiba pop. Tangba kidei pat kiba ublei ulapan kentang. Lani ubalapan kerpang. Habalapan kerpang. Gumta kalong hut. Gumba ublei ulapan kerpang. Ya kasngi uturai. Ulapan kerpang ru ya kita ikin yam kirukom. Kalong kum juru. Sisin mangilapan kerpang. Kalong kaba kentang. Bat kalong hut. Gumba kalong hagen kayeng mani. Ya kaya ni kayeng mani balai kalong ka bakar pang nama bangi penkentang ya ka. Kajing penkentang kalong nakam ta bangin mani ya boleh. Bat kumta kane kajing khot. Kajing khot kamada ya ka bapiju ka bapau ka don kane kajing khot. Bat habangi don ha ni kayeng ka bakantang kajong boleh lani ha kanu kajing alang jong ka palang. Bursin hingi kisah yele kat bala ban weng ita kajing mut ki bosneu ki bangi don ha kajing mut jing perkhat. Kata kadi kajing along kawe ka bangi bat ya kajing khot. Kajing long khut juga palang kapau, ha kajing jet, kumang isa jet temamsan, lalingi jet ikino ki nokit kam jong kapalang, kapau ha kajing penem, bat ha kajing khot. Kabalang Protestan ko ang babaro ki balapan kentang ki penong ki kabalang, bat omdei baka balang kapen kerpang ya ki bangat. Kalau kajing aper ni, daga baburom, kabalang Roman Catholic Church. Kane ka ong baka balang kalong halor. Bat dei ka balang ka penkerpang iki banget. Lani ngala ban ong no akawi kentien ka balang ka bariside manu banlong ubanget manu banlong ubakhoy manu banlong ubam khot. Hari hang ni pat kadai ki banget ki bala penkerpang ki ba penlong ka balang. Ka bamut ba nginumla banlong ki bakhoy lemda la penkhot yang ngi dau jisu. Bat ngi penong ya kapalang. Barka jingkhut kam dadai maki don giru khut. Ngimdai masutu bakala banong ba ngila ban kumjet ila de senga ngampat khut kumnu laong bagadai ka don ka jingkhut. Ka jingkhut kam la thau ba don giru khut. Hari ka dai ka jinglong khut jong ukris ubala si uspa. Ka jingkhut jong kapalang namar ba ukris ulong ba khut. Kamdei yangi mana dari kathau yangi kibreu lei kabalang kalong kabam khot. Nak ta katau kathau ya ukres ubapun khot bado penlong hok ya ki banget.
Kabalang kadai ka basitilup partai ka baki ong Katolik. Nata kata haba piong ya kabalang Katolik piriban sengotu nang Nesya Khamat. Kani kabalang Katolik ka ba ngiju yatib, kani kabalang Roman Katolik, kamde tang Katolik namar Katolik ka kantup lang bat presbyterian ka kantup ya baro ki balang hasla jong ka partai. Ka kantin Katolik hi kamot universal. Ki balang Protestan ki ban baka balang bampau kadika balang basisya situluk ke partai. Ka kantup ya baro ki balajet haka por baro ki bayalum lang ha ukres. Kadairu ka balang bampau, kadairu ka balang bapau, situluk ke partai ka kantup ru ki banget na ki jai banri baro. Ki bayaseng lang, kumbalong mangi ngiaseng lang, ki ba play ka jenget kesan, ki bayalap ka ketian ka jong blay, bar ki ba pendap ya ki sakramen. Kajengilong kawai ka balang. Kapau hakajeng don sibun kinyam kirukom. Badlang ba kini lah penyasok lang hakawai ka jenget. Ngimla banlen bahaka balang Kristen jongi kidon sibun kirukom. Haka balang kini ki balang karismatik kidon ala ka jong kirukom. Haka balang Roman Katolik kidon ala ka jong kirukom. Re compare ka rukom ka bakubno ka bangile. Har kidon kawai ka jenget. Baka ka jenget kalong hau Jesus Christ. Karukom sensar balang, balah penyasok lang, napo syadu kibahalor. Kemba kadon gajingelong kawai, kumkan uksa haka Presbyterian Church of India, kajera assembly kadai kaba kabor kaba khledu nata kiwan ki sinod, kawan ka presbytery, kawan ka district bat kabalang, bat kini kiaya rengkat. Bat omla manong baka balang kadai banyak halaka jong kamuan krem da perkara ni kamda burom ya kabor juga district ke presbytery bat kamtam ya juga general assembly bat ngem jule kumta ka balang Kristen kanu ka bangile kamut kadai ka balawan du kabor ka bahalor kadai ka balang lengba kinong mikmat ki bay simenta hakajing penyat safrang ya ka kam ka jong oblay kajing long ka basau kalong ka bakiong ka apostolik kadai ka benta ka balahyar pateng na ki apostol. Bat kabalang Roman Katolik kasajong bagadai kabalang apostolik. Nama kisim ba upu bru udai we na ki apostol namar kajing kahyar pateng haki. Hari ki balang Protestan pat kita ngajing eper ki ang bagajuk jong ki apostol kalakut. Hari ki simpat baka mensemat ki dak jong ki apostol kadai kebayalap bat kebapendap ya ki sakramen. Nang dapat habaong apostolik kam thau tangai kom balayo pateng nek apostol hari kamut kajing kersan ya kajinget kabalahir pateng la pateng haru gini kisgi ya kajing hikaya kajing elap kabau jisu ulaban set kabalang apostolik ka thau bakabalang gade banelap ya gospel ukures sekaleng ka perthai kumalale daki apostol ni senran kajang jisu. Batang ni commission jang kapalang ka kentup ya baro nangkong wholeness. Kampen ya per la pidai ujiu la pidai ujentel la pidai ubali la pidai bayom la piru spa pidok ka kentup ya baro. Nang tapat commission jang kapalang gadai ka pelat. Liberate ka pelat ya kibreo. Nakanu gono nakala balong naga jingduk kala balong naga jingker naga jingpang naga jing system kala balong naga jing syaban ben kala balong naga jing sya sensya don bor. Nang tapat kadai ka bapendem, kadai ka bapenyadai pat, kadai ka bapenkeladur, ka bapenyo pat, ka bakersan, bat ka bapenkia. Kani kadai ka mission jong kapalang. Kini kilong kisau tu lagi benta ki ban batai, ya ka jilong kerpang jong kapalang. Mentangin poi sekini kidak, nene kimak ka mangiong jen pareng jong kapalang. Mentah don sibun teng-teng ngisat don ka jing keren. Teng-teng ke bas ngosi kalong ba mangi para Kristen teng-teng ngiem ya de jingmut. Teng-teng yong ba kabalang persian jongi gadi kabalang ke badai kabalang ke basisya. U balang Roman Katolik un penkesan la kajong. U balang Pentakostal un penkesan la kajong. Bat ngindon bat kata kajing snow. Ba sisin ba ngilaya per ye kabalang kilami ibun kajing per. Bat ngilong negatif ya kiwei. Badai habakum kata kapor, bakaton kam yang i mangin lej kaktian ka jong oblay.
Kindon sibun ki bakan li, lesi kamtam na pereng itu ki pempat nget, makin dong kano ka balang ka basisha, namar baro ki kwa hi ka basisha kim kwa i ka bam sisha. Bangin tip, laka balang kalong ka basisha ne ka bam sisha ngin epet ikir kimat harum. Ka balang ka basisha kadi ka bayalap ikak tiun ka jong belai. Bat ada kadon ganu ka balang, ka bam yalap syu ikak tiun ka jong belai kata ka balang kam sisha syu. Kata kalau ka nongrim ka banengkong. John Calvin huang baka ikhtiar jung ka Bible kami na kajing dan ukures ka Bible. Kumba ubelai ulang ha ukures kum taru ukures ulang ha ka Bible. Kaba mo dadah pikwa ban tip yo ukures ka Bible. Dadah pikwa ban yasham yo ukures bidi ban puli ka Bible. Bat ong John Calvin ba phimdei ban wat ya ukures na kiwei pat gitelong. Nakino kinu kikot Kidan kikot kiba tho kiba ka theology ba ka rukom perkhat ki shim na ka Bible. Mo kidan shibon kikot. Naka jing sngau musim kala abalong ba ka kot ka banga tho banga pastor re pipat piskutat piang au ka kot pastor kala pendem nga kata kala bakala. Kamdei banlong kumta kade bandai ka Bible ka banlong ka tanlong jong jing pendem ka ba penya syam ya Jesus Christ. Kumta ka balang ka balang ka bahikai ki doktrin. Kanang ba ki panget ken pen scam ya kajengat nang tapat ken skau thuru ya kajengat bat ban pen pau ya la kajengat saki weipat kadak ka baar kolong ha kajing pendap ya ki sakramen ha kidon ki balang ba ki sakramen kidon hadu nyau tuli kumbalong ha ka balang Roman Katolik kidon pat ki babun hi ngi pediang tang arteli ki sakramen ba kita kalong gajing khawai turai ba gajing penbaptis samar kini gide ki badon nongrim na ka krien gajong oblei kam simla dei da kata ka rokom jong ka balang makidei ki ba Jesus Christ ula seng ba gajing thu hi jong kini kalong ban pen khlan bat kentiu ya gajing long musim jong ki banget kadi gajing mani belai ka bakan thup lang ya baro tangan kam ta ki banget bat ki khun ki jong ki kajing long kabalai kalong kajing steng penbet lani ka disiplin ha kabalang non dang tengki boong bakani kamdei ban hab hakadak lani ka mak jong kabalang pi kaktin ka jong blei ladang ki puria kaktin probab ko ong ya ka ba utrai usneng war usempat kajing steng jing penbet hani kalong kadai ka disiplin ban ngim jukwa ya ka kaktin disiplin takadau ya ki application ngilak ban pet bah ha ka constitution jong ka PCI kumkan uksa haka balang Kristen haba pia bakala samla kamut hapseng penbet habu aka suspension la pi ya bakala lokno kata ka hab aka pop kelim bat kita sekiwai pat ki an balang kiba pihak pan le bat kanong rim hi kadai nak tien ka jong blai teng bun sin hi kadon ka jing singsu bakala baka balang Kristen ketika balang ka babat perking bahai ke constitution tabakim tepat baka constitution kadai ke bang ilapan songnong rim nak tian gajong boleh. Bat ngin saya keran kam hatian ni kata. Kasneng apan bet kumnu kasneng ban yada ban penbet yaki parap ngad. Ban yarap yaki makin san kajeng long makin jam sim. Bat ban penlong senran yaki bagajeng long senran yaki kin yai net hadu ka bakut. Kajeng seng penbet an penterikam lagi bor balang. Bat barok ki banget kidai ban isim kidai ban sya kajing sing penbet bala penbet. Ladana kanu kajing palat. Kajing temu juga balang. Ngan suya kamstan no khandian. Kajing temu juga balang ka pau hakini ki mat harum nangkong. Kajing temu juga balang kalong kajing sakri yau blai. Kajing sakri yau blai ka thop ka thop ikini baka balang ba haka balang ublai ulong ka pedeng jongka om ki priyo. Kamut kajing mani yau blai ka thoban aingu nagam ta kajing pendem. Man pen menai kajing khrau bat ka buram ka jong blai. Bat ki manget ki badi man mani yau blai ka masim bat ka basisha. Kamenta ka baar kajing temu ha kajing kadai kajing sakri ya ki para panget. Kani kalong man pencanai ki banget. Daga cenget, daga berduai, daga bahikai kecing kacong belai, bat ki iki ki bakan jamat sim.
Banyarap iki bagai bakin wat pat penbaha iki jing ai ka jong musim. Kapalang ke penjana iki banget kenang makan yo ban pendiang ya ki banget ki bacana ho Jisu. Kajing sakri syaki banget. Kamut kajing alap ya gospel. Ban bu jing mut ru bagi ta ki bayo skau ya gospel kin phai da kajing kala ka mamut bakin nget ya ho Jisu Kristus. Kajing tu kalong man penlong seran. Man penbaptis kitu baro ki balap diang ya Jisu Kristus kembau Jisu ulah hukum. Nah tapat sakawai pada kajing tuku kalong kajing sakri ya ka imlang kasalang. Nakilat jing isenai katho banyarap iki badok ki bekerdo ki bapang ki basicom ki basate kajing belian ki basneu. Nah tapat kajing tambor ki batrat ki bailek persya ki bamsap kajing gentie ki puli kajing kilat kajing penyo kilat jing penkot bat ki waipat. Mentang ini apa yang bentar kabai dia berkisakarmen dengan kapalang. Kembalaong naga basdang bagasakarmen kapalang perustrian kata tentang arteli kata kajing kawai turai bat kajing penbaptis. Nama kini laseng dah Jisu Kristus bolong turai. Kajing temuhi kalong man penkelanya kajing ngai ban kentiu ya kajing long mensim jongki banget. Kasakarmen nama kata katho bagade kadak kabasabar kabadan pad kajing turai kabakan jam musim kadika long ruk kalenti ka jingai ai ka jong oblei kalat man penyaso iki banget baru kures upenjan ilade syaki banget lengba ka sakarmen kajing ade hapreng kaktien bat ka sakarmen kan kalong kabaran kamha kajing ade kaktien ka jong oblei kamdon lada ka sakarmen ru kamdon bat kasakarmen kamla bandon klaim kaktian ka jong oblei. Nang tapat kaktian bat kasakarmen ki menjur hakapabaro ar ki don ya oblei ku unong penlong bat u Jisu Kristus kum kamat pedeng. Bat ka jingbu kerpang jong jinget. Kajinge per ki long hakini ki benta harum. Kaktian kalong ka basisya ka badan kam kat ba kasakarmen kam dalong ka badan kam. Badang ini mending suatu bakala bangin bangi mesi mata sakarman sunang ni sekarang. Pi ubanget hi udah ban pulih kecil ngajong mulai. Kidan ki banget ki mesi mata ke sakarman ru kembalong ki dekat hakabalang ke bampau. Mo kamtam haki jaka ki ba kadang jur ba kajing syak pen sistom ben mla ban mesi mata ke sakarman nama katu ga digajingnya selok ki banget bahak ki ha ban yawan lang. Henrei lada kilong kumum nu ki ban pulih kecil ngajong mulai. Kata kalau ngajingnya per. Kajing temu jo kating kajong boleh kalau man penkan man penmi. Man penklan ya kajingan. Katba kasakarman kalong man penklan. Kajing temu jo kating kajong boleh kalau nakam taka partai para kawai. Katba kasakarman katemu betik tang dalam petaki dekot jong kapalang. Bat omla banle ya kiwairu. Lemda kilap yang ya Jisu. Kasakarman kajing penbaptis. Dan ki boong bakasakarman jong kajing penbaptis kadai kabasdang da kabalang hadian kesengi pentakos. Dan ki berkat bat bun ki berkat ya kata. Andre kasakarman kajing penbaptis kadai kabadon ya kan nongrim naka Old Testament kata kajing out share. Bat habala out share kapan ia ka bakilalong ki kon Israel ibadai ki breu ke jong boleh kadak jong kacing penyaso sakabalang hau kures kenang bakin itu bakilalong ki kon boleh kane ga kacing penbaptis ba kacing penbaptis kamdei kabayas ka banako mangin ong bangin yo mahat ya kabor ke jong musim akut lene ba bakan tau ba ya kata kacing penem kita kiwan hadian kacing penbaptis nengkong hi ka tau ya kacing tingkon Bankam bagi lalong, haka family ke jong oblei. Kadairu kajing penkelannya kajinget. Kalau kadak kasap, jong kajing map iki pop. Bat kane kamut badon kam nakam ta kajing pendem. Kemangala batai mantani pisik mat. Kajing pendem kasong kajing pen kam song kajing pendem diam ka basabar reka de kajing jiat ka bakar pang kajong oblei. Kadak basabar ka di ka ka batho kajing penkut.
Badaka lah pendep da umenesar, balapan ngentang hakar teng jong kilah ya uwe. Bad ngadong ya kan demo. Wanum ya susu bakala. Ngi kibalang kamtam, kini kibalang Presbyterian, kini kibalang karismatik, kiba kisat buat ya karkom penbaptis jaga bapen ngam. Teng ngi kibalang Persian ngi saja ong mendai ban pengam. Lada pengam lah bakala. Pi ngan ong ya pi. Baka balang Presbyterian bat haka constitution ru kam simla kadau bat kam simla batai kumno bangi priang lada dei ban penbaptis daga bapen ngam ru. Haka por bangi priang balang lada kidon gibadon naka balang ubulai ru kisat pengam ngim cu penbaptis yo. Bat kata kapan pa bangi priang am kajing. Gibawan lagi wei pat gibalang karismatik hamtam kini gibadon apa kian ICC. Ngim dan problem yaki, ngi pedang yaki, sekabalang kam dapat baptis yaku. Kabalang Presbyterian kam kang, ladapan baptis jaga bapen ngam, ladapan baptis jaga basenret, lini dapat baptis jaga bataru. Nyemre ban sesuatu bakalang ni, yodan dapat jak pihang ni, binong pastor maulong loong bakam kangan lit penbaptis pengam no, ndai kata. Hari ini bersungguh pat baka balang Presbyterian kabut tangnya kawai karukom penbaptis. Kamdai deka bapengam, kamdai harga dai deka basenret dan ni deka bata. Bat habala le ya kata kabut nyebut renti. Nang tapan kabalang Presbyterian haka constitution tu ka kang persya kan ni kata kang persya bet. Horkit hordang omlong su. Ban penbaptis arsian. Nene ban sya penbaptis arsian. Namar. Pimburom su. Yak ke belale. Haka basrang. Ladalah penbaptis sipi daga basenret. Wadum lit penbaptis su yapi daga bapengam. Lani sibu ada don na penjang pi kibalah penbaptis daga bapengam. Wadum sya su ban penbaptis sipi daga basenret nani daga bata. Ladale kata kalau gajing bakala. Kabalang Persian kakang persya tang ya gajing penbaptis ke ba arsin. Bat hang ni. Rei ni penbaptis jaga bata daga basenrai namar bakani kadi karukom gajongi. Balai namar baka sakarban kalong tang katak. Katak ke bapau sabar. Kadan per gajing tre ke bapala gajong mensiam ke bapo. Kani ke benta ke bahannya ke bangan bata ya pi kajing penbaptis jaga ding badang musim akuat. Bunsin kisngu tu bakala ki para pengai dai hang ni baki kwa kajing penbaptis jaga ding badang musim akuat. Kabangan ong yepi ba omdon ubrio haka persai ubala bande kan ka benta. Ditang uji skures. Bala don ubrio ubala ban penbaptis dau ding badang musim gumuru tau la dai ublai. Kita ngibrio ki perkar ki biong ba habang penbaptis lami ana kembut ngilai amat ya kabor. Dahang ta tangilai bakala. Ditang uji skures lembag kajing tre phala kajong musim akoi ubala ban penbaptis yang ngab api daka ding bada musim akoi bakalang Persian ka penbaptis gitu baro ki bala phala pajba ya kajingat bad ki khon joki natakarau ka balang Persian ki penbaptis ki khulungro daka jingkit khale daka jingkar man baki kime ki pakin penhe pensana ki ha kajingat kajing khawai turai kanong rem hiru kalong nak tiet naka Old Testament kan yam kajinglat lah hukum ban kenma ban rakhe ya kacing pelat naga jenglong merau nari Egypt kumjuru uji skures hukum ya kesenran makin le ya kane ban kenma ya kacing syayap ka jengu kade kacingnya selok ka basisha bat kacing penskam ya kacing ukpu thawi ka bat kajong uji skures bat ka salam ka thawi ka bat ka khuri ka thawi ka salam kita kong kita ki bapau sabar dan ka jingmut ka bakan zaman siam ka ba ukures udan ukpu bat kawan Kibalang kini simenta, daga jing kita kot juga balang kini simenta, kena makin yok mat jika jingkerku. Lah penda bro dah minister balah penkerpang jongka balang. Kasensar balang. Dari ngipet ya kasensar balang ngelawan rabe tik tang nagadur juga Reform Church ka balang Persian kabut. Bakadur juga sensar patba, ka balang Persian ki ka balang demokratik. Karo komjit ikanong sarai, daga barai, daga jingrai juga bebon kembang ilong ka jingjit tememesan. Ngihaban sim bau bahasa je temem san udi banyo lai benta
kajing don jagi rukhot ki bahasa jet bat kumju ru ha ki ru ka dekhot kumti balang ki ban long ar benta ani siteng bat kani kamut pat ba kani kajing kwa jong ki rukhot kam dei kumta kam dei pat ba kat ba ki kwa ki rukhot kumut pun hun bet Nyin penhun lah kata kajing kwa jong kita kuat kalong kat kum kariti penyat balang jong balang persen hari India ke constitution lain kata karukom penyat balang ke bau yang bang ke by convention but kam tam kat kum ka ktien ka jong oblai kum kan salah sai kita kuat jong balang ki ong ikwa ban la ya tho no sha wat selek mo ngi haban pet kan ka balang ka don nong rim na mangin sule ya kata Kanong rum tera jong jing sesar balang persian, kadai nak kesan perkat jong John Calvin. John Calvin wan rai kini ki bentah rum. Uang ba uji kuris ulang tama khle baru sesar jong ka balang. Bad om dei kibreu. Kajing yarangkat kerdan. Haka balang uang ba ki bishop bad ki presbyter ki bala mention haka Bible ki yarangkat kerdan. Bad kamdon kajing perking. Baru John Calvin uang bakasong kajing long jong kajaka bakathan makila bandon kajing epher kajing isimenta jong kirukhan hakasan balang bada kajing sing penbet nang tapat kasan balang lang ba ka assembly jong kinong syarai kibala jid dapat ba kinong syarai lang bagi khot komiti balang ki penyat ki kam hakador bar balang nang tapat hakabalang kahap apa kajing sesar jong dorbar ka kam halor kala balong ka district ke pestri ba ka sinod ba ke intia ka ikhtiar ka ha ka basen syar ka bor balang ka halor ru ka dei ko balang presiden jongi ka general assembly bat hakane ka kom syar diong tian pareng ka political federalism ka bamut ba teng ka ikhtiar jong ka bosen syar ka wan nadu ka general assembly kani ka dei ka ba pihak ban le bat hadu ka terter kini ki bor balang gi basapo Bat don teng ru bak ka ikhtiar kalet napo sajrong kumula dangi kum kabalang ilap ya kanu let si kalong kalabanon kajing tuna si haka kalabanon constitution ru sebut ada kadon ene kir kompaniat kam ngipa ajengmut kamut kata ru kadon kabor kata mangisi ong dawan da galenti ke badai kamtam kini ki balai kit kam pin sungu thu phai kata Kajing cisa jong kuris bat kaktian jong haka balang bat ke sorkar. Hari kremdon kajing ekle ne kajing ekne. Kabalang gamut ka thoi ka mensim bat ka sorkar ka thoi ka partai. Kabalang ka pet ya ka ek ka penjaman sim ka sorkar ka pet ya ka bakenja partai. Hari ka theology jong Calvin ka ong ba kini ki don ya ka ju kajing thu. Baki tere ka kam ka jong oblai. Ka office nene ki jing trekam u Calvin u penya pher padang kini ki office bakerpang ke baki ong ka extraordinary but ki office ki baman laga sengi ke bagi ong ka ordinary officer haka extraordinary ki don ki apostol ki don ki prophet bagi evangelist but kini jemdon shu haka balang ke balas kemha Henry ki lakut no hadu to kapor ka ba ublei ula padan kam yaki Bat gila ban mi ru nang ni syakmat nyemla ban tip tambah kat kum kajing dawa juga kam ublei un penmi yakini ong John Calvin nama kata ubatai kam nya tang yaki office kini ki basharum kata kalong nam taki pastor anu detail shu saya pet hayang nata pat ka office jong ki nong hikai ka office jong ki tememsan bat ka office jong ki dekon Asal pisai pulih bahan yang nama kapor kalau nangyat, kabalang presbyterian hari India. Presbyterian dan kinong syarai, kidai kinong kitkam bane, batlah khotru yaki kita ki constitutional authority. Kabamut yaki pastor bagi kita memasan kita ki constitutional authority. Kidai ki balat hong lajet batlah penkubor kat kum kerti penyat balang. Karukum sensar balang gadai lengba ki dorbar. Ki bagi don kinong mikmat. Napeng kinong kit kambane. Bat kumjur nak dilikit ki balaban long ki wipat ki para pengai. Kabar bahatrai ru gadi ka balang. Nak tapat kawan sakadusik ke pastorit.
ke presbytery ke sinat bakum ta terter college hadu ke general assembly. Ka jeng tri kam kalong lembaga ki komiti la penyat ya ke komiti dau chairman kala balong do pastor ni do memsan haka label jong ka balang ka district mat haka label jong ka presbytery shaneng ki khot dau moderator la yarab dak kinongkit kam na do secretary treasurer bat kum ta terter haka keran juga balang pat nalor kinong syara bikin kam lada ka balang ka sodon kam ong constitution lada ka balang ka sodon kam kan jit ya kidkhot ka komiti balang kan jit ya kidkhot ka komiti balang andre haki babun hiki balang kam tam hangni ha balang jungi asor ka jingjit khot komiti balang galong regular man ka laisnem ha balakut ngila subeteng bain amar ngisngu thu bangidan kam namar baka kam kadawa ridan ki balang ru ha bakila bun kinong syarai teng ki kim jit khot komiti balang ru Kani kecingnya per naga teologi jong ukalbin, leni kata kabang yang ka church politi ka jong ukalbin. Kadang kecingnya per kendiat, namar baka konteks baka no baka por kalaya per. Kapor jong kalbin kada ki spasnem ki bakan rio, ki spasnem ki bakasan kan rio. Rengi kada kasnem ka spasnem ka bar poe kadang kecingnya per, nak kata kadang kecingnya per. Kecingnya per golong bahaki officer jong balang. Haka balang presbyterian nyemdon ya ka office jong ki dekan lene kini ki bale ki la jing isnei ka baar kolong bah ka general assembly ka por jong kalben ka kentup ya kitu baro ki bala ban buat ka kentup ya baro ki basyong hakari ki bala ban isimenta kat bah ka general assembly pat ka thobai tangi kinong mikmat ki bala jit ki bor balang Kabala golong hapo jong kalben ka sorkar ka idon bentalang ha ka jing jiet ba ka jing thung ki pastor ba ki memsan kala molong ka por ba jiet ba thok ba ordination ki memsan ba ki pastor ki ka sorkar ka don bentalang hare ha ka balang persen jong imenta kamlong kumta ha ka por jong jon kalben ya ki pastor ba ki ya ki memsan la pen kentang ba ha ka tu ka balang Haka tu kabalang ke bagi don katba ha kabalang presbyterian la orden ki pastor ka sinat bagi kita memsan haka presbytery. Kani kadang kadika structure jong ka balang presbyterian kabor bah kali edo kadika general assembly nang tapat la kumno kide bandon lightly ki sinat baro ki badan hapo ka general assembly kilong ki khot jong ka general assembly. Nang tapat hapo jong ka sinat ngala syuthok lengkot P1 P2 P3 P4 kabatau ya ke presbytery, sautli ke presbytery, lene bon kila ban penlong ke ke sinod, nang tapat kawan ke district, lene ke pastorate kumbala khot syaka sinod ribhoi, mentah sinod ribhoi kinam angshu ke district kila ong naka pastorate, kamut kini lightly ki penlong ya ke presbytery, but ke basapo ke balang, haka constitution hi ki ong balala minimum ngasuan rak lightly yang tu. Artli ki balang lene bon ki penong ya kawai kan ka structure jong ka balang presbyterian. Bat ka bakhadu ang ni ka ikhtiar jong ka balang. Ka thamai ka dai nau Jesus Christ. Ka jinglong tenrai jong ka nature Kiong kalong kawa kerja mesim ka spiritual power, bat kalong kabor ka jing sakri ka ministerial power. Kabor ban hikai, lasanya ka balang bal aibor ka ban hikai, kumbau Jisu ulong kie, delik pelong senran, dah hikai dayalap. Nak tapat kabor ban sensar ka kentup, haka jing le renti, haka jing tenat haki baro. Kamram ka jong ka balang kalong man penne ka jong long khot taka ba pentrei ya ka jing sing jing penbet ha ka lenti ka padai kabor ha ka jing le isnei lengba ki kam mat kilat jing isnei banyarap ya kitu ki betan kam ya ka jing yarap katu kalong ka jing ka syong tanrai syapang ka balang awasung tu kala khamjrong Hawat Henry kani ka shilong tang ka jingilam khamat nang ne
kenang makan yarap ya pi onda ba pilapoi sayang bangan ong ya pi bagani ka jing ka shong tan rai kanum long ka ba complete ngalaban ong lemda pi village sayang ban pule ya gitu la pi syukun no hang ni kala syukun no hang ni tidak pi kwa ban simkia hi dai la yang hakarung no ka por ka pi alat dan ni hakarung ka por ka ba pi skok wa pi la ban pule kambang ka jing penbor ba ka shong ba ka kti ka jong pi ban tip ya ka doktrin ngah ni ngah syirap tang ban penset ya ka jing ta ka jing bam ka di ka jong pi hi la pi bam pi kerang la pi bam tata ka shong pi ka jing penkut kapalang ka di kamet ka jong Jesus ka kan tup sibun ki dekat ba don kam namar kata ya ki dekat bangin don ka jing iet iwe pat tungin ya be syaden bangin ya bret no ya ka jing ya bisni ya ka jing ya pihun ba di ka jing ya pet khmat ai ba ka jing iet ka jong Jesus kan sensar hangi kum kapalang bangin ya tai kat bangin ang ya kapalang ka di kanong lit kurim bat kum kanong lit kurim ka dan kaman pen kre man penlong janai la dia tat adu takasngi ka bau Jesus anwan syakani ka perthai maka di ka kamram jonga maka di ka kamram jongi bangin la sitom halak jong ki gesem haki kam ka bangin tere bangin penlong janai la dia bat habang ile kata ngi pen kre ya ka jingwan ka jong Jesus kat ba kapalang kadang pen kre ya ka jingwan ka jong Jesus dan kaman saki ya Jesus syaka perthai bat ban lam ya ki brio pat syaka jing penem ka jong Jesus Kristus tu boleh ni isni man kerku leng ba kini ka jingikai kabaya dei syapang kapalang bat ngets kem ba boleh un kerku yang hilang baro bat bamangiru ngintip ya ka jingkai shotan rai ngin skautu ya ka jingkai shotan rai kabadai bat kabaya sno berka jingkai bat kataru ngilak ban phala saki waipat boleh nakam taka buram jong amen tengila poi ska benta ka bangin yo man penwai no bat ngin yesno da ka tu ka jingkai ka basis pa san pho jingkai ka basis pa san pho bat hadian jongan ka jingkai dengan sa kerpat ya i tepemsan uti sang penyang ibadah ka bangi ka por ba insya pelat da ka jingkai ku bat penwai
Sayu belai berupah jeng ya babneng. Aingu eme na menta ke jing don kat ke jome bat ngi kum ke balang. Abang layo ikini ke jing kai shong terai jong ke balang lembau syakri jome. Abi ke baro ke bau syakri jome bela pensengo pedang jungi. Kan long ke bayai ne skam. Abang le ye rungin ai ken mau. Ke benta ke baka jing kai shong terai jong ke balang. Bat bangi kum ki bangai baro ngi don kamban le. So ablay gijing khot karpat ki jungi balon nam nor kar bu shakri jume pastor ai ur kamet ka bakot bakyabat ka jing start ka bakin jablay kanya lon lam nor kat bat laga singi badak bawai no gijing shakri ki jungi to ai gijing ai gijing tribe no panem jungi Jesus Christ ka jing ba ka jong blay pa ka banam jikot lem gijing slok ka jong mensem bakhoj ai kini lai we blay lon lam nor kat balaga balang hang ni Kabalanga kini ko ribat kalen satla kapathai nadu mentadu lagataru amen.